Kajing le pla uble. Ngai kuble piwe ha ka kerteng ka batiang tam ka jong tra Jesus Christ. Pan ngai kuble na ka benta kajing ai ne ka jong pi ban yesha skor ya ka ni kajing pusan ka balingkot man la ka step. Ngai skam. Uble ula kerku pi bat unang ye kerku pi. Ha ka ni ski ngin pech pang kajing le pla ka jong uble. Bat ngan puli na ka kitab Nehemia kal nong ka bakandai ka khot ka ba arpuwe. Kintian ke bong, jin saupos nam ken, melapsai ki hari klau, but kim shim la kerdu ki jan jong ki kim shim la manrem, but ki kjat jong ki kim shim la at. Ke Bible ke yetu shapang ki kampla ke bau bleu le ki khon Israel. Ha ke jing yai lenti ke jong ki, kumbahadu saupos nam. Ublay ulapsay ki daga mana man lagasngi klempep ka wayru gasngi kani ka long ka ege ba pla lagadai ka kajingja ka baja tang shisngi asngi lanishtayo artyo kala ya ka ban long lane ban perkhat henry ngimla bat mudur ba ublay unpsay ki khon Israel hadu saupos nam man benhap mana nang tin najrong beneng ha ka baki la ban bam bat im man lagasngi da kata mana baram tang kata ka tin ka jong blai ka ong kim shim la kerdu ruam dena ta ka daw ka jing khnyum jong ki khon Israel ri klau kam dena ka daw baki kerdu ka dena ka daw ka jing ko arha jong ki bat ka jing bom hun ka jong ki but kajing bom sngongo jongki. Henry ka Bible ka kren baki kon Israel kem shim la kerdu hagini ki saupo ligisnam. But nalor nang ta kaktin ka jong blay ka ong ki jan jongki kem shim la manrem. Atu pila ban mudur ki jan ki ba pipong saupo ligisnam kem patrim ki tmai sa ngait skem kamnyar bat kamduna ki brew ki bandon ya gajan hadu saupot ligisnam bat kan itmai bet kam tam de le la ki phong man la ka por la ki shubu bet haju katangi laban pediang henre la pi phong ya gajan man la si ka man rem no kat bagak tinu blai ka om ki kon Israel ki phong ya gajan bat kim shim la man rem hadu saupot ligisnam Panalor kata kaktin ke jong blai ka ong ki kejat jong ki kim shim la at namar baki yai te kejat kim shim la mong kim shim la mensaw kim shim la at ha kata kejing yai kejat jong ki kelenti ke bejengai kini kalong kejing le pela ke jong blai jadi ne tak daw ni kesngi ko afentep bangirang syakri uju ublai balai ki kampla na ke ki kon Israel ulero ye ke kampla na ke benta kejingem ke jong pi Lala pisngo ba film don ni ken mau ba blay un pendap ya kata kajing don kam ke jong pi unum pendap ya kajing raha ba kajing bom hun ke jong pi henry un pendap ya kajing don kam ke jong pi pada ba blay pendap penum kerdo ruam kom ba blay le ki kon Israel nganget scam blay le nak mta kajing em ke jingi ba jong jingi lang baro den ta kadang em de ya ke bangin shapti em de ya ke ban artatien Iran kam tang man shanya ba hau blai. Iran kam man yat bet trei ke kam ka bo blai la a hengi. Kongo e ka jing khat ka jung. Mani yu tei ka jing dei ka ba em ba blai man la gasngi. Bar ngangets kam u blai un take care lani un sumar him u ke baro ka bangi don kam ka bangim la ban sumar daladi. Ngangets kam ba ka tin ka jong blai kan ai ban sim je pi. Blairu unyo ban le pala ke jingem ke jongpi maru je pi komba pilang baru je pi ke jingem babam jukot amen